khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei ka jingjia ha ka miet jong ka Lad Sngi U Blei ha ka shnong Moodymmai, arngut ki khynnah ba dang 8 bad 10 snem, kiba dei shi bakha, ki la khlad ha shen hadien ba ki thylliej ding kiba shyrkhei ki la bam duh ïa ka ïing sah jong ki. Kine ki arngut kiba la khlad la tip kyrteng kum Jawanal Dirlifest Talang, 10 snem, u khun jong ka Kong Dashisha Talang, bad u Edify Laloo, 8 snem, u khun jong ka Kong Reples Laloo. Haba ïakren bad u Waheh Shnong ka Moodymmai, Bah Joseph Pariat, u la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 9:30 baje eiei ha Moodymmai, Lum Salah. U la ïathuh ba ha ka por ba jia kane ka jingjia, la don tang kitei ki arngut ki khynnah kiba la ïohthiah, hynrei u la ong ba ym pat lah ban tip ïa ka daw jong ka jingpluh ding jong katei ka ïing. Shuh shuh u la ïathuh hadien ba ka ding ka la klang, u tyndong lyer shet LPG u la bthei bad bam duh ïa baroh kawei ka ïing kaba la shna da ka lyntang bad ki tin. Halor kane ka jingjia, u Waheh Shnong u la pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw bad phah ruh ka khubor sngewlem ïa ka ïing ka sem, bad ha kajuh ka por u la kyntu ïa ka sorkar jylla lyngba u MLA ka thaiñ ban ïarap ïa katei ka ïing kaba la mad ïa kane ka apot.